Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pen sayo I shibun ki jingji ngin ter yaka sorkar ong umukul habakren men haka khatway tarik ubna jemang ar hajar ar pulai u doktor mukul ula ong baka don kam ban pensai halor ka jingmi kubor khnang baki pajba ken om sa haka umdum watla ngim shemla yakendu laslem henrei phi ki nong thok kubor phila shna bun ki story ngala shutip naka story kabadai kaba shumudur bat ngamla ban pensange ia kata namar kadai ka kamram ki nongthok khubor la ong u doktor mukul haba penpau baka TMC kan kham tre berba syu hakini gisngi u doktor mukul ula ong ngiru ngi kwa baki weki MLA bat ki pajba kin wan rung syaka parti jongi ula benrap baka rai jong ki pajba ka jela kalong ban pensange ia ka parti kabayalam ya ka sorkar barim ngila persyang ban penyateli ya baru kiseng san pertai ban thau sorkar ban yo ya ka jing bicar hok ya ki pajba kumba kila rai ban yo ya ka sorkar kebalait na ka parti kebayalam ya ka sorkar barim henrei kam shim lawandur ula ong baka jingjakno ki MLA hakapor bathmu ban thau sorkar ka bomdei ka sorkar NPP ka dei ka jing khayi kulai hakaju kapor u doktor mukul ulama ham bakin sadon ki yakane ka sorkar ba menta hakisngi banwan tangba long ki ba yaisha ya menta sipor ngin om ailat ya ka sorkar ne yanu ban suthombor ya ka jela bat ka kamram jongi kalong ban yada ya ki pajba ka jela laong u doktor mukul ula benrap hakisngi banwan pensayu I shibun ki kinjie bat ngin ther yakane ka sorkar pin yu I shibun ki jingje saap bat yaisha sipor lakam u doktor mukul